Ki program jingïalehkai lashai mynstep na MLS. Ka Cincinnati kan pyrshah ïa ka Vancouver ha ka por 5 baje mynstep. Ka Columbus pyrshah ïa ka New York City ha kajuh ka por 5 baje mynstep. Ka Inter Miami pyrshah ïa ka Chicago ha ka por 5 baje mynstep. Ka Philadelphia pyrshah ïa ka New Red Bulls ha kajuh ka por 5 baje mynstep. Kaba ka New England pyrshah ïa ka Toronto ha kajuh ka por 5 baje mynstep. Ka Charlotte pyrshah ïa ka Atlanta United ha ka por 5:45 mynstep. Kaba ka Nashville pyrshah ïa ka Montreal ha ka por 6 baje mynstep. Ka Houston Dynamo ha ka por 6 baje mynstep pyrshah ïa ka DC United. Ka Sporting KC pyrshah ïa ka Minnesota ha ka por 6 baje mynstep. Ka Austin pyrshah ïa ka Seattle Sounders ha ka por 7 baje mynstep. Ka Colorado ha ka por 7 baje mynstep pyrshah ïa ka San Diego. Katba ka Love pyrshah ïa ka Salt Lake ha ka por 8 baje mynstep. Ka Portland pyrshah ïa ka Dallas ha ka por 8 baje mynstep. Ka San Jose pyrshah ïa ka Orlando City ha ka por 8 baje mynstep. Ka LA Galaxy pyrshah ïa ka ST Louis ha ka por 8 baje mynstep. Katba ki jingïalehkai na Serie A pat na Brazil ha ka por lashai mynstep. Ka Coritiba kan pyrshah ïa ka Palmeiras ha ka por 4 baje mynstep. Ka Sao Paulo kan pyrshah ïa ka Atletico PR ha ka por 6 baje mynstep. Katba ka Internacional kan pyrshah ïa ka Cruzeiro ha ka por 6 baje lashai mynstep. Ka Chapecoense kan pyrshah ïa ka Flamengo ha ka por 6 baje mynstep. Kine ki dei ki program jingïalehkai lashai mynstep. Khublei shibun.